Chief Executive Member jong ke HDC ba penyacing siap mentakas ngi ulapan benar bana kaleng ke HDC kasabha kapang ya kapisa na kapenta ban aya scholarship ne ka jingira pisa ya kisamla bagin la ya kijing warjing tip ki babnya ne ka research haka bedai ber kasensyar khadar kariti ka dustur pat kuwi ki benta bakong san jong ka chat ben rio habakaran sila partai kubor ba penya julang bakane ka jingla jong ka council kalong kum bentai ki samla bakin wan sakhamat pan krai ki jing tho jong ki kenang bana kaleng ka council kaya pendan kam hak bedai berkesensyar ka khadar pat kuwi ki benta namar ba kumbolong menta 4 dan kino kikot ki badawat benia haka ba ka council kala rubat pendan kam haka ba mi ki kep habudan ginya kulmar haki hima ki raj sinang pat kum ta ter na kaleng ba penya ulaya tu bai kana ka kam la IT u executive member badai pe education pa unlai ek benta ba hakin nek hendet sngi na kaleng ka council ka sepen bena iki kendon baki samla kila banyo ya kene ka scholarship development ia mencharge jongka mines and mineral ia mencharge jong council asset but the chairman jong advisory committee nakamtaban pentip shapi lingba kanika kubor lingba kanika kilat patai kubor niga janmit ba nakal yang kajungi ka isi dan artli ke ban snow pi te kawai kalong halor ka jingthmu jong kanika isi pathmai menta ringkat ka jing don lang jong em in charge jong ka education bangin penbenar pa lingba community media ba nakal yang ka isi kan I scholarship yaki students yaki kena puli lani yaki research scholar kiban one shakmat but yakaning in IT hai em charge education ban select badan kam ki formalities badan pendap mentau benai ka jing thu jong kani ban khot yaki research scholar but ki students ki kena ban bangin ai kani ka scholarship kumka by pule ki kalong halor bakin wat beniat banle research hakabai dei bat ka jinglong jingman jong ka jet benriu jungi khamtam haka jing ruspa jong ka jet benriu hakabai dei bat kariti ka dustur ka jungi ngidon ni kariti dustur sinsyar khada ngidon ni ki it ki hima kaba usim kumi ulong nong pek nong khmi nong sinsyar bat ru kadon ka bisha ngidon ni ki raj ba sodar bat ki bakrau ki pej ngidon ru ye ki shnong ba ki rang ba shnong ki ju sinsyar haka shnong ka thau namta ka jing ba jing miat ka shnong ngidon ru ye kanika riti dustur ka bangi kenkur kenkha bangi don ye ka sengkur but kidon kini ki sengkur ki ba budget ki menteri ba mi khmat menteri te habai dei ba kani lingba kini ki research scholar ki ban wan shakmat ngin sa pentip yaki ngin I scholarship bakin wat benya kin puli benya yaka tenrai jong ka jinglong jingman la kalong ka sinsyar hima sinsyar shnong ba ka sinsyar raj lani da kalong ha ka bede ba kur ka jai ka jongi ki khasi tingi kwa ban tip janai ban tip benya bat ka kot research ka jongki onda kiladap bangi ngin laban penen kam hakaba ngin pentrai kam yeki kendon ai maker agni council kaba bah menta teng ni poi ki khap ban shu an ksa ban jit menteri se ki ban mi khmat haki hima don buntli ki kpo jong kata kakur kaba deban mi khmat te ka kpo kakam badai maka badai ban yo long menteri kpo biru kakam bat kum ta te ban lai ya kanu ka jing bomrenti haka sinsyar khada jungi council bangin lai na ka jing shimrai bakla habide bakata te ngidon kam se bandon da ki jing tho jing tap ki babia ki documentation ki babia te ngidon ya ka library hang ni po council but andala dep kini ki research scholar bangi pha yaki ban wat jing tip habide kanu ka bentang bangin pha le se kan long ka spa ba nam ta jungi bangin don ya ka jing tip hang ni po council ti ta di i jing ai
nuksa Council na tunupi. hoi ngin sa wanra ka special fund kat tu kat ni na council but ngin sa penbet ya kata ka isi banwan sikat nu ngin mang na council but ru kumju ngalayo ru bani kran but chief minister menekasngi hakabai de ni ka jing tumu jong ni isi batumai but nakaliang jong chief minister ru apan pawi ka jing kemen ban ye trelang ba ka council na mentakani but ikloi ba ila kloi ru ban penpau ba nakaliang ka state government kan ai ka bahak kerpang habai de bakani syangi kum ka council Sa kay kriteria ko ba ki sam kini research scholar kila ban hot to Habis ya dekat scholarship. kriteria ni ki details ki ba janai ki bangin pentip ngila IT hai in charge education iba kanas sosyang ringkat baka department jungi ban walk out ekani te bat hadin bala dep nadong syadong te in support bi pat ip ban penbena se kenang begini ki bakwa ban shimenta kani lagi kena samla jungi kila ban wach khamat Sebab penyanyi suatu yang kajing ai scholarship deki kan bahaja berdasik unsur kena yang man penya pensa mentip tan raya kata karisti dustur kata sia kadar bagi iki badan hapok ka hakajat menurut nyutrap tak kuno ban pentelun ya kata kakam tu kidan mo konsep kunti jing bu tiar saya ada ka sam hapok nak syukmat bangin scholarship ki kan penlong ya council jungi kawai ke council ban ruspa ha hakajing tip khamtam ya kapateng ki hindai ki memberim ki bala hikai ni habi de kariti dustur ki babun ba da ngiong kariti dustur ka yar ba te habi de bakani ru ngin jiet shwa kanu ka ba ikam idon kam kawai na kata de kasinsyar khada lada kulmar kasinsyar khada kulmar ka shinong kathau kulmar ka it ka hima kulmar ka raj te hadu mentang ngi don san sautuli ki ilaka ki ba pek ka council te suban ong ba nakaliang council ngilala banungan ra eka an tang kumba shiteng na kata te shiteng pat ngira sateng kila don ki bills ki bangim pat yo asen te si kumnu ban kampen bha bat ban shnat mai ki andru abi kini ki hima ki ba kasinsyar kadar kadang sa hasun te ngikwa ken ba in le ekani ban pendap kam kloi bat hadin kata kin sawan saka tipkur tip kha kaniru hak bai de sensyar khadari ka jiet menteri ka jiet CM kani katai te nginda don bar khoi ka jing pu renti ya ka jing tip hak bai de ba kata bat nginget skem ba de tang limba ki research ka bangin sale limba ki ki samla pule jungi bangin scholarship kila ban wanra ya ka thmei na kita ki kur ki mi kumnu ki shimenta ka jiet menteri kumnu ki shimenta ka jiet CM kum kita tatar te kat kani kan yarap shibu ni in general lane kelum lang let's say ka research habdi ka 6 schedule kumnu sedang ngila bun ki jing thok ki bengidon shapang architect jong ka council jong ki district council tu jong 6 schedule ru ngila don tu late reverend JJM Nicholas Roy Henry benang kampen bahas isu teng ki jenat ki ba ngintip mengiru lingba kan research lah kan ben mi khmat bakin mi kini kita bengi ka hidden treasure no ka bengi par ii let's say kan deka spa ba nang ta jong kang ba marsiteng ni ki hima ki badon ka yu kim padon ki jong ki a to na la ban on kaleng ka isi menta ka buthong man ko defy ru de ki kathong kalong kumta te Henry ki donru ki bills jong ki hima ki bangla de pass let's say san rutuli ki bangin pat yo ka sen kum kita ru dan te nomor ba ban ye kren ye kini ka jing sateng jong ka bill ni happen ai kublei ya ka state government MDA ba menta hadin bakawan ka MDA government sansnem menta ki thung ye ka expert committee hapo ka district council affairs department bahkan ni ka expert committee kin don ki riu shampang na ka law department na ka DCA na ngi ka district council kin don kin wan lang hanta bakin shwaban pha e kanu kanu ka bill sha ulat ka jala ban yo ji manjur te ki yo ban ya prakhat sha ban ya pen bait nak shwa po state government ka jing wanra e ka expert committee ka along ka jing kerku yang i hakini sans na ngan shuan kusa kalan ak araja apo ki bangi dang yo asen menchim snam kat ni kala de ka jingkur khu nam ta ki pai ba khasi ba shong basa apo put sam ke HDC haka jaka bakin ni register ban itu ya ka jinglong try ka jongki
Xiao sub register jong DC office kin hap siu di po haja di kila minta ki wan chengi tang kendiat ki siu tang kumba kat kabadai si kendiat pat kila yo ya jing itu ka muhor ka ban pen scam ya jing long try jung ki ka khando sia debat tang kata kala mentoi ru wat ikitu ki nong shok shnong ki ba kwa ban shnayeng se ki ba mudan lat nalade ki kwa shimda ka housing loan ya kiniru ki banks ki badan hapo social loan hapo ka jalami klia kila itu ya kini ki registration ki ba la register naka liang ka council kenang bakin yo ban ai kata ka loan ki ba kidon kaman shnayeng la ban batai ya ka number batikna ni kidon ka tu kan ituli but la shimta yoru khat laiterik ngindon meeting but i deputy chief minister but i pe ka council affairs ngini keren ru habidi kaniki bills ki basate Asana pening ni basateng kai ke bil ka makapi bakam hongsan. batai benta ka kawai basateng ka dika clan bill administration of clan bill kani ka ba dan kambha nama kani ka bill ka jing thumu ka long kumno bangin te song ban penyateli ya ki kur ki jai kasi jumi ka kata dika nongrim jong dika bill tedeng yo kamut ki kur ki jai kasi jungi ki la one register bangila itu bat ngila ai pat yaki ya ka board rekam bakin bakin don ki meeting kur bakin don kini katai bat ngin itu ikirang bakur kat kum ka an la bar teng teng la dengia kat kum ka lineage act dan kam ban yo NUC na kirang bakur habede ka tangjai kini katai mdeshu urang bakur a b nakaju kur la ban kam rang bakur menta sitang way bangila itu la ban don yaka board ban sign yaki sernot neki certificate ki ba per